kapor kalabiang ngini aban sedang no ya kini kejing syakri kejung ya ublay ha kini ke step ha ke sedang jong kini kejing syakri kejung ya ublay ha kini kapor nga pediang sobhai pi para mengai bi baro nadu kini ki hep ki baret ado ki alasan ki balarang ba pediang sobhai pi iwe kini kejing syakri kejung ya ublay ha kini ke step pada kini kapor ngashim ya kini kaburo Banai kublai senam tamai ya piwe nadu kini ki hep ki baret ai kublai senam tamai basok bakmani pi baro bad senam tamai ke badap de jingker khu ke jong blai to blai ni lam ngi lamba kini ke senam habangin ya ji kini ke lenti ke mangim tep nrengin chani a blai bu blai ni lam ngi nadu ke basdang nadu kini ke sengi ke menengkong jong kini senam palamba kini ke senam hi baro ko we blai ker khu ngi blai long rangkat bangi lorangkat rup kene kejing syakri jungi oblay ha kene step shwa bingin ya shaprang kejing syakri jungi yo oblay tongin phai jo oblay ha kejing duai ban pengentang kene kapor tongin duai au oblay mokpa jongi ubah beneng komni ngiwan ni ke bandam red ek sajat ke bakhoya jo mekrab ye ha kene step jongene ke sengi ke bakrau ke bakentang kesengi hakaba melai ngi bengin song thai neki kam neki jam neki jing trai jing ta jungi baro bad bangin pelod di kapor ke jungi hakaban syakri hakaban yaslok bad me ngai ngoro trabi melai ngi kene kesengi kabalong kesengi kebanengkong jong kene kesnem kabatmai kesnem ar hajar ar pulai krabi ya mengidon hakabokom kene kapor ngemla ban klem dai ngo ye jinor rangkat ke jome ye jing em ke jungi lama kene ke senam ke belalaj baro si senam malaya lambet ya ke jing em ke jungi wei pi wei ki khon ki jome ngi sang ti bodon bor ke jome terai bi he kam shemal lungkot no ya ke ban betin ya ke ban yalam ya ke ban ri ke ban sumari ke ban ker banda man ke senjam jong ke jing em ke jungi kerabi ya ke bokom kene ke pohon ngi wana khamat jome ban kerpan ya ke jing isnei ba ke jing dor rangkat ke jome lamban ngi lamba kene ke senam ro terabi he habangin sajam ya kene ke senam ke batmai ablay ngi duai ya ke menlong ba me senda jongi banyalaman betin ni ke jingim jongi na koi ke sengi koi pat na koi klemat koi pat trai ban man ke senjam jong ke jingim ke jongi ablay yang na me na den manakmat jongi bangila ban ya rengkat ban me ki por baro IT me trai kene ke sengi baro koi bangi aman syakri me isnei ban kerkhu ke jing syakri ke jongi ada kene ke poro trai kerkhu ngi lamba kene ke jing syakri ke bangiyo nado ke jing ruai ke jing puli ke ktien ke jome ke jing duai ba khamtam ke jislok ke bangin sayo lamba ke syakri ke jome isnei ban pensaj bor ngi lumun sem ba kho jome bagini ke benta baro bangin yo ban pendap kin long ke jing kersan ke bor ke banyalam ke ban beten ke jim ke jongi ngai ti hame trai ke por ke basa jong jing syakri sengawi ke bangu jongi maapi ki pop kerengkang namar keteng jisu ngipan amen ngen petangi ke jing syakri jongi obleh ke deng por da bungi soalang ke jerwai ke baspau bad hadin katangi lapan baik iwe neki dorang ba jong ke balang Mr. Ar khong sedam banyelam hingi ke bapuli na ke ketien ke jong obleh berman bu ha ke jing duai ai bada kamen sim hun ngin yoro yu trai sobon namar ki jing snei jongu kinne bom jukot kin namar ki jing snei jongu kinne scam kin om judo baro itu ke khot ke jerwai ke basipau bar ke bakat ar na ke bakhamrem to subhani yang la Namar ki jing is name.
Kijing pule na kaktin kijong blay kin long lai benta kamot lai teli kilanong katu kan negi dikot bat hadiin kata in siyos ngawi kijing duai ngan sedang na ke kitab Sam kanumbar sispa lai pundai ki dikot ngan pule iwai hadu basau hadiin kata ngan sisim kitab jing penpau ngan penkut da ke jing ruai sngau senai kentin ki ba ongkum ne Kasam sispa lai pundai kedekot kepenengkong hadu besar atrai melayit ban melai itu yanga metip ya kabasyong jonga bat ya kabayeng jonga mes ngautu ya kejingmot jonga na jingai meyit benia ya kelenti jonga bat ya kajakatia jonga bat me itu ya kelenti jonga baro Naba omdon kaktin hau thali jonga Henry hakmi ko trai metip ya ka barok phar di kitab jing penpau kelenong bar huwe ngan sim dekat ke balai besan bat ngalayo sngo kaktin bajam na kata kakhet kada ong hakmi kataban nagal ublai ringkat bat kibriu Bat un syong lem bat ki temaki kin ya long ki pai lang jong u bat ublehi un long lem bat ki bat un long ublei jong ki te ublei un nyan no ya ka jing ja umat baro na ki khmat jong ki bat ka jing yap kan om long shu lem ne ka jing sngosi lem ne ka jing yang lem ne ka jing pang kan om long shu kita ki ba menshwa kila lej no te utobasyong halor kata ga khet ula ong hakmi ngala thau thuma ye ki baro badu ong to tho na ba kine ki tien ki long ki bayai ne bat ba shisha kajing ruas ngusen kala nong ga balai ngachim na ga khot ka ba ar sao Kalong na gijing isnai utrai ba om shem labam do yangi na ba gijing isnai jong u kim do kilong ki bathmai man ke step ka ba krau gijing yai na jong me utrai ulong ka benta jonga ong ga men sim jonga na mar kata ngan kermen hau blain snai ban ger khu ya gine gi tin gi la pen sngo ni le lang blai jing duai Kokpa jungi wah beneng Niwan hajan jong me hakan ke step jong kan ke sngi ke bathumai ban ai ke burom ke jing sngongo tang ye me layok ban jam ketuk kan kenta seunus nem bathumai aja rapulai menta imat ngilapoi se ka khatwei kenta ngisngau bakabor ke jong me king kutrai ke kersian yangi niwan hang ke step jong kan ke sngi ban ai ngo ya ki por ki blalek no ki bengla khliap chadien jong ngin ko trai ngi pen pau ke jis ngongo ya man ma ke jing kersian bor ba ke jom ngi ho kisnem ki long ki ba sitom kisnem ki long ki ba jenjat bat kisnem ki ba kumbang ala pule na tin ke jom ki don ki khap ki ba ki umat ki haban jaw na ki long yin ki long sem da ya trai ngi ngongo ya ki jing nyat no ki jom ki ba pedeng ki jing nyat lenti ki ba dom mai pen i yang ye na ke step ko pernai king ko trai oi kum ka balang ilawan khmat jo me ban kerpat ya barok ka bangi don kam bad don ru ki khap ki ban ki jing kwa jo ngi bangi le bangi trai rai le se kamon jo me kampli king ko trai ban me play ya ka we pat kalat ban ngi ngej men pen scam ya kata commission ka bangi don ban le hakmat jo ngi king ko trai ilawan kum ka balang hakmat jo me ki jing don kam jo ka balang namal melat ker khu yang ngi king ko trai kat ne ki snem ngilayaj bat ka balang ke jome kala nang roy bat ki kam ki jome ki long ke bayar ban petlon ya ka long ka ba la da klem ka bor ke jome bangila phai seme atra ngi don kam ya ki nong sharai mem i no yang ngi mlas ngau ngi khot kerpat ya me ablai mela sei ki nong sharai saungot bangi don ke jinget ke bas kembo mesim bu khu jome un chong sa bat ki laki tlot ke jing long brio
มันเป็นสแคมดูมันเสียงบุคคลเจ้าแม่ว่าอย่างนี้เดินกามอีดคอดก็ไม่ตีบาลังนี่เราพายใช่ไหมเป็นเมล็ดกระชานอย่างนี้นี่เราเยอะกินกุตรายชิบัวนั่งอีอัตรายและสิ่งลองตั้งกิบริวฮักกระดอกกิจลองมันเสียมอัตรายนี่เดินกามอีกิจยารับก็เจ้าแม่กระชานอย่างนี้กินกุตรายบางละบันไตรคำพายกกรรมก็เจ้าแม่ว่าอย่างนี้ด้วยน้ำตากิรมไปยิงคริสตานบารอกกินกุตรายกิบลาเดมดูเรียบบันพายใช่ไหมบันเป็นเงาอีเมกเอกบางอีเดินกรรมบัดก็ลองกับประจบกุมเนี่ยปัดหักในกระโปดยังในกระสกินกุตรายกระสนมกับทำไมนี่วันบันกระปัดหักมัดโยมปัดนี่ลองตั้งกิบริวงิมติบยากละชายกินกุตรายกตีนกิจเมก็องกละชายกันติบฮีเรื่องนี้ติบตั้งกวยบางไม่ลองอุบเลยจงงี้ว่าไม่โดนรังกัดบันนี้ฮัลกระสงี้ยาลำบางอย่างยัดนั่งในเช็คมัดกินกุตรายได้กิจงกระชานบอร์กิจงแม่ได้กิจงไอมันเสียมกิจงแม่ได้กิจงตินเลนตีกิจงแม่ยากบาลังกินกุตรายบางละบันยาเป็นพันดันบุรอมยากกระเตงกิจงแม่กินกุตรายกิดอนกิกรรมกิบหักมัดจงกับบาลังกินกุตรายกิบาลองกิบเขียชิบอนเป็นตลุนหักเลงกอร์กระตรเปงเบรียวกิจงกินกุตรายกระชานยากบาลังกิจงแม่นาดูเชอร์มันบาลังพัสตอร์กินองชารายไปอีจงกิจคอดคอมมิตี้บาลังบางลองก็เวกิจงหมดก็เวกิจประกาศบันวันนักขัดกิจงอิสเนกิจงแม่กินกุตรายบางตลุนยากกรรมกิจงแม่กินกุตรายวัดไอบักหางาวัดไอบักเมงวัดไอบักสรองอะไรกันลองกิจหมดกิจประกาศกิจงกินกุตรายงินเย็ดอิลาเดอัตรายบางลองกันนุสานมันตะกิเวปัดอัตรายแบบเป็ดอย่างนี้ยรับอย่างนี้บางลองก็ชิทีนำมาตะกิเวปัดกินกุตรายตัวกระคู่กินกุตรายกินรุมไปยิงคริสตานบารอกกินกุตรายเด็กยิงกระคู่เลยกิจงแม่นี่มาฮัลกยงยิงเข้มกินกุตรายกิดอนเปรงยงกิบมาเปรงยิงดุกยิงกระดูกิดอนเปรงยงกิบมากิยิงปังกิยิงสิตอมกินกุตรายกิบังงามติปันไม่ติปกินกุตรายกิดอนฮัลกยงยิงกระเซมกิดอนฮัตรายจะกระเทียปังดุตรายกิดอนกิบดอนหังเนียปยิงตรายกิบวันเรื่องการกิยิงปังกิยิงสิตอมงามติปไม่ติปตรายตัวเฮานุสนำบทมาอิตรายกุตรายเป็นเขียปุรายกินตรายเวงบัดเล่าละยิงปังยิงสิตอมบารอกหากกระตั้งจิสุนามาร์กสนามก็บอกรอกจะไม่กินกุตรายไม่ละยับฮัลกริบนานามาร์กปอบจงกินตรายกับปอบก็ได้ยิงปังบัดกสนามก็จะไม่อัตรายก็ลองกินเป็นกวาดอย่างเงี้ยนามาร์กตากินกุตรายมันเชนียบางเชนียมันกระชานอย่างงี้บางละอัตรายบันไอทีเจลก็ยงจิงเงบางจิงอิมตังทำให้กินตรายชิมตีกันในกระปอดกินกุตรายก็บางยาวันคุณกันนี่บันยาเซงลังนำตากระเตงกิจอมกินกุตรายดอนกิเฮบกิบริดดอนกิคนสำลาดอนกิลองมีกิลองปากินกุตรายยรับอย่างงี้บางยิดยาละกยงกิจิงเอ็มกินกุตรายก็บางละจามชุดนั้นมุทมายอายบางกิจลองริมบาร์ก็บางยาฮับดอร์บางกิจิงเอ็ดกิจงกินกุตรายเงินเป็นทมายกินกุตรายบางละบันลองกิตากิคนบบิดน้ำหักมัดกระเตงกิจอมกินกุตรายโดยในบันกระคุยกันไปยิงคริสตานกระคุยกิจิงเซงบาร์ก็บันก็บาลังกิดอนก็บันตาบักคราวอัตรายบันระยากระเตงกิจอมกิจิงเซงขณะกิจิงเซงซ้ำลากิจิงเซงลองกเมบัดกบาลังฮีสิตลบบารอกกินกุตรายมันกระชานอย่างงี้มันกระชานอย่างงี้กำกี่บะหักมัดกินกุตรายกำละบัดเย็บกระเตงหลุดกี่บารอกนี่มันไม่กระติบคำพาไม่กินกุตรายไม่พลันไม่เป็นอีอย่างงี้บางอินแหละกุมตาตัวกระชานอย่างงี้บางอินละบัญญัติชับมัดบัดเชปรังกระชานอย่างงี้เชครีกับบักรอก็ยอมไม่กินกุตรายกับบันเย่งหักมัดอย่างงี้บันซามีกับคูบอร์สนมทำไมกินกุตรายบักคูบอร์กับบางอินเยอะเงากันช่องหังอีบางอินเป็นทำไมกันบางอินละอัตรายบันลองกี่คนกี่ยอมไม่ฮัลกัสงี้กี่บายรับกี่เวปันตรายบันกระชานบางอินเป็นสแกมยาละเดบางอินลำกระชักกี่เวชักยิงเป็นอิมกินกุตรายตัวอิสเนบันชิมยี่กันในกระปอดบารอกกินกุตรายนึกบัสดังดูมันในปนไว้นับหักกระเตงจีสุงิดไว้อาเมนตัวเบลน์กระคู่อย่างนี้ลังบากจิงปุเล่บากจิงชาสกอร์เอกเตียนกระจงเบลย์บาดูเบลนิสเนบันชาสกอร์เอกจิงด้วยกบิงลาบุหักในกระปอดลังบาอูเชครีจงเบลย์นี่เป็นเป้ากจิงสงูยายมิสเตอร์อาร์ของสดัมอีบาอินสลองเชนเวนิกเปลงเกรังบากระคอดจงคอมมิตี้บาลังนี่เป็นเป้ากจิงสงูอีนี่เบลาเป็นเด็บอีกในบรรดาคุมบากบาลังกลาเชนเนียตัวเบลย์นังกระคู่อีพีhak jing syakri ke jong pio blay nak wei ke por shwei pan de hak ne ke por ngi la poi shi ke wei ke bentam ba kata kalong bangin yo ban yo sngo ya ka jing wai ke bakerpang na ka female voice jong je seng samla ba hadin ke ne ka jing wai ngin sa yo ban lum no ke jing aingu ba hadin bala de ban lum ke jing aingu dan subha ban kerpat ya doktor L ke ji ban pen kentang ya kini ke jing aingu mentangin yo sngo ke jing ruai kerpang bah katangin lumi ke jing aingu baden bladap lumi ke jing aingu sobham kerpat i doktor L ke ji pan pen kentang ke jing aingu
Toyalam yang ikuken rat halanti bangin lang yan haplay jin peshoy babun na jin snew bangin yolay what in what yen China yo iya maklalenti ti jong me ai kan lam yangi shinen ter jin yen jong me ayen yan tang ban mi ko try ling ba u snemba thamai try tuk do to sumayangi bangin yan tang ban mehi Iduai hamigo genrat snem thamai tolong ringkat tang hami jing yen aiti yanam try jing yen jongi jing ken khu Niker pat atrai I can do nami klamwai snembarem ni inomenta snem thamai ni priang sobha Angin yai tang ban mi ko try ling ba u snem ba thamai try tuk do to sumayangi bangin yai tang ban mehi Angin yai tang ban mi ko try ling ba u snem ba thamai try tuk do to sumayangi bangin yai tang ban mehi Thằng ini đuổi Ông blei ở bầu pa Jung i ubah pening Iwan try kan ran Akmat ke ket ke jing snei ke chome Ban aingu yami try jisu kan ran Namar ke jing alam ke jomi ke jing em ke jongi Lingba ke ski ke snem baro ke balalet no Mela don ringkat bat ngi atrai kan ran Mela kersan bor ki Ban mela kerkhui ki jing em ku jingi Ban ngi long kum ni ku bagi long barok ki long Bagi jing e bagi jing isnei ki jame Trai kan ran kum ni bagi jam Hakan ni ke ngi ke pening kong Jong ni usdem mu batamai Ngi aingu e me trai jisu kan ran Namar ki jing le baha ki jame barok Rai kan ran Abangi paidin bangi pej apnai Ikini ki bnai Ki khat artli ki bnai ki belit no Ngi ke keti ke badan bor ke jome ke belai alam yang ngi trai jis kan ran kum ka balang Rai kan ran bala kerku yang ngi Hadin ablai kan ran Ngila yo iki jing pentut artli ki sdem namar ka klam Ri art rai kan ran Ning bakini khat artli ki bnai bala ai lahat yang ngi atrai jis kan ran Bagi laban syakri lai do ja ke yeng bakhuj bakentang ke jome ablai kan ran ngi aingu ya ke keti ke badan bor ke jome aingu igi jingir khu ablai kan ran bamla the slay atrai kan ran ka balang ke jongi atrai kan ran
Amila dem ngila khot kerpat ya meling bau snem balalit no. Oh ablay keran aku me ablay keran mala sei ki syakri. Try Jisu keran tuis ne. Bamen don ringkat ablay keran bagi nong syarai ki bamen mala ibet pan sei atrai keran berok saungut atrai keran. Kilong tang ki breu ablay keran. Dan lagi jong kijing telat kijing duna. Tu kersan bori ki. Tu kerkui ki ablay keran. Oh rumah don ringkat ablay keran. Pan barok kat nyongun. Kirang bak balang ablay keran. Ki balong ki dekat juga kam ti balang. Tu ya rap iki atrai keran. Hagijing im ke baman lakasgi. Rai Jisu keran i duai ni kerpat ru atrai keran. Kemen don rengkat bangi komne nang ni syakman atrai keran habingi jaminus nemo bertamai atrai keran ni duai ya kejing alam kejome ngi duai ya kejing don rengkat kejome atrai keran banyai kerkhu la kejong ka balang banyai kerkhu ki ye ngapo ka balang atrai Jisu keran oh ablay keran ngina kham e ban syakri me ngina kham e berwan chaka ye ngabakhuj bakentang e kejome ban le ya kamon kejome Try kerat kemudian kenika step atra kerat ngiwan bandam ban aingu ya mi atra kerat nam tak kenika por ablay kerat oh ablay kerat ngi duain tak syakri ke jome kabajeng ablay kerat ban plan ke tin ke em ke jome isne ablay kerat ban ko bor ka atra kerat abu men sim jome atra kerat don ringkat ban ka ablay kerat ge baro ablay kerat begin yo kenika step kendalo kijing bam Yo kin jam sim ki ban kerkhui ki jing im ki jing ya trai Jisu keran oh ablay keran malai isdai ban kerkhu e yang im ka balang bat ling ba ki jing kerkhu ba metech slay ki jing im ki jing ngi wan rai ki ni ki jing ai ki jing tu isdai tu kerkhu pen khoi pen kentang ki ablay keran ki long ki ba bet ban pen dan kam na ka kam ke jome ni duai ngi khot kerpat ki ni baro ha ka kerteng ka badon bortam utrai ba unang penim jing Jisu Kristus amen. Kumlay shibon ya ke female voice jong ke choir jong jing seng samla jong ke balang nam ta to ke jirwai ke bekerpang ke pilai pedang jong ke ne ke por ke balong ke jing duai ke jirwai ke badoni ke jing duai ya ke jing lam ke jong blai ke jing orang kat ke jong blai lemon ngiwe piwe lamba ke ne ke snam to blai nong ker khui pi ke female voice jong ke choir jong jing seng samla blai nang kersan nang lam piro Pinala ban ai ke jing syakri yo blai nak wei ke por sui pat lang ba ke jirwai ke ba pidon ban ai blai nong kerkhu pi ba de ke jing syakri ke jong pi yo blai hagne ke por ngi la poisha ke banta ke ba don kam e nam ta jongi ba kata kalong ban yo smou ya ka New Year service nada ke sermon jong New Year service ke menengkong hagne stem bad hagne ke por ngi lapan bet ya iwe na ki samla rangba jong ke balang hdhar iban saing ye ke jing slok na ke tien ke jong blai de shwa bangin se yo sngo ye ke jing slok na ke tien ke jong blai hagne ke stem ngi ni so lang ke jirwai ke basan spa khan lai kerkhu trai kene ke snem hajan jomeng ya dem penkup yangi bor jome khun ki jome ai ngin long kejirwai ke basan spa khalai porosan til south league record padeng kene ga jirwai ngi se yosngo ya ke kubo new year Ben kup yang
teman besan iba penyat ya kan iga jeseng iba long ru chairman jongkang i pastor iba dan rengkat bat ngi ki teman besan baro kumjuk ru ya ki teman besan ileng ki dukhot ke komiti balang baro ki berembat ki bathamai ya phi ki long kemi ki long kpa ki khon samla kan thei bat shenrang bat ya phi ru ki khon hep khana ki berit haga benung kong ngasngau bangadai ban ai khuble ya phi iwei haga kerteng ka bathiang tam ka jong trai bat unong pen em jongi uji sukres ngashim ru ya kane ka kabu ban ai khuble snem thmai ya phi baro ki bedon haga ying ka jong u bat kumju ru ya phi ki badon haki ying ki sem to ublei ka jingsuk undon lem rengkat bat phi haga ni ka snem baro si snem ngasngoro bangadai ban ai ngo yo ublei namar ba ulaya lam lenti ya ka jing em ka jonga ula kerkhu ya nga ka met ka bakot ka bakhia bangala bandon haga ni ka por ban pendep ya ka ni ka benta kabala ibet ban tenrong haki terpeng ki batlot ki jonga ngasngau bangadai ban ai khublei bat ban ai nguru ya ka program komiti jong ka balang kabala ibet ban syania hanga ya ka ni ka benta kani ka sien ka benengkong ka bangan yeng lengba ka program jong ka balang ngangai bakine baro kidi ki jingker khu ki jong ublei banang ni nganang la ban san haga jing em ka baken jaman sim hoot haga benengkong habala pensngau ya nga ya kani ka benta ngasngau baka than khamtam habaka dei ka jinga seng jong ka balang ngampat jumlian hoot ngi jumlian haga jinga seng khana haga jinga seng samla haga jinga seng kan thei rei bat ka balang kani ka sin ka benengkong ngasngau maka than ya nga dan renga supen ko ngu ya ladi daga jing ngau thu baka jing ko ngu ka khambaha ban ya ka jing kenya hagane ka por na marbana ka benta ka jing bit jing biang jong kini ki hep ki beren ngilapan kre ya kini ki kor ki bor bat ngasngau bangan ai khublei ru ya iba Ivan iba haipor iba lengkot ila kloy ban yaram ban penbet penbiang ya kini ki jing don kam ti khublei shibon ba Ivan ublei unang kerkhu ya phi pinang la ban pendon kam ya kasap ka ba ublei u ya phi te haswa bangine ya chaprang ngien ya pendam haga jing duai tengin ya duai ko khpa jungi ba habneng sashi sen pat trai be it ngawan ban pau hakmat ke khet ke jing isnei ke jong me ban ai ngo ya me namar ba malaya lam lenti ke jing em ke jongi bat mala pela ru yangi bangin don kat ni haka ying ke jong me haka ba kom gani ke sngi ke ba krau ke jong me ke sngi jong ke jing job thiau ke jong me ke sngi ru ka baneng kong ubaneng kong ba ke snem naga benta ka ni ka snem ka bathamai ngi ai ngo ya me try na marba malaya lammi ki jingmut ki jing perkhat ki jongi mala pela iki kijat ki batlot ki jongi bangin wan ban ke she ka ying ka jong me ban ai ngo ya me na mar ki jing bahas bon ki jong me malaya lam ya ka jing ya seng ka jongi na ru ka basdang bat ngi ngau shi shai ka jing don rengkat ka jong me bat ha ka ni ka kenti ka ban benta try ngi don ya ka benta ban ngau bat ban ngap ya ka jing shisha jong ka ktin ka jong me try jisu be mi yo i ngi komne ko mangilong ngilong ki breu ki batlot ki bomdon bor ki bomdon ka jing ngau thu ba ka jing shampang ngi duai ka jing yalam lenti ka jong me isnei kon ko pa be ban ai ngi ka bor ka jing ngau thu ka jing shampang mangila ban ngau thu ya ka jing shisha jong ka ktin ka jong me bat mangila ban ai jakaro ya ka ktin ka jong me ka jing em ka jongi bat mangila ro ban pendon kam ya ka ha ka jing em ka ba man la ka sngi try be it ngaduai kerpang na kabanta kini ki hep ki berit ki badon rengkat bat ngi hakani ka por kerkhu ya ki try bakin la ban shongkhop bakin la ban sha skor bat bakin yo jing mentoi ai ken ko pa be it na ka jing shisha jong ka ktien ka jong me ka ban long ka ban pensan ya ka jing em ka jong ki ka ba man la ka sngi bakila ban san na ka jing tip ya me bat bakin long ru ki shakri ki ba kodor ki jong me try be it ngaduai ru ya me man isnei ka bandan dam rengkat bat la ka jong ka shakri ka ba
mala ibet ban penyeng hakane kapor me yo iya ka syakri ka jong me ka long ka bapom ka batlot ka batli ka basuda trai nga supen ko ngo ya ladi hami ngadua ya me men isnei ka ban yalam hooi ka jing pen kre ki long ka jong ka briu nrai ka jing pen janai baro ki long ki bawan na ka khet ka jing isnei ka jong me kerku kan ko pa ba et ba usamba jong ka ktien ka jong me un long ka jing kerku ba ka jing mentoi neng kong yanga ka bakran bat yang hilang baro ki badan hakane kapor don dam don rengkat bat ka jing syakri ka badang sa ba kum juru ik jing syakri ka bangindang yo hakane ka sngi hi baro si sngi isnei kan ko pa ba et ban ya lam yangi dong mensim ba khoi ujong me ngau ye ki jing duai ki jong ni na bai kini baro ngipan haga kerteng jisu ngiduai amen tengah ngan hiar hakane ka benta ka basyopo kenang bangin laban pendon kami nadu mene basdang gejing seng lada pisngap ha nadu inong pulis dang gejing duai nang ta pade ngisngap ya ka female voice ka bala ai ka tu gejing rai ka basngau tenat ka badon jingmon bat nadu inong duai itemen besan ilek jungi baduai gejing aingo ngasngau kala dei lupa ka kubor ngamdon kubor da ka bathamai pan habang ayo ikan ke program marsenyo ikan ke jingtip badai ban keren ikan ke por ngaperkhat ayungan keren ngaduai yo blei bo un pensyai bat kat bangadang ya kat bakidang ya kita kisngi ngasngou ya gajing slei ka dok nu tang ki jing baha ki jong blei ha gajing em ladang apai ka jing em shimen ladang apai ha gajing yo i ka jong ha ka balang ngai i tang ki jing kerku sudah ki jong blei namar kata ka nongrem kum kan jing slok ka bangin ya pet lang ha ka ne ka por kalong na ki jing rai sam ka basis pa lai ka dekot ka baar ka kintien ki ba ong kum ni ko men sim jonga tu kerku ya utrai bat wat klet ya ki jing le bha jong ubaro sai si sien kini ki hep ki baret ngan chingan ba ngan sngo tanat balar pi penbot lang ya ngamo penbot hang tu iba ivan ila pentho ngin ya pet lang nang tu hau to ong si sien ko men sim jonga tu kerku ya utrai bat wat klet ya ki jing le bha jong u baro hakane ka benta ngiu i bakadon ka jing tentu ka kentu ya ka mensim ka jongi ka kentu lang yang i baro ba yo bangi klet ya ki jing le bha ki jong ublei yang i baro menta kesngi ngan keli kini ki hep ki barit menta kesngi ka dekat no terek kum tu shiterek ubenai ayu Januari kesnem kat no arspa kan no arpo lai ndai pidang yu i ka barem kam dei shu ka barem baro khat ni i ba ka dei ka batmai shiterek Januari arfulai menen ngi ka dei ka no terek kum tu life way hoi very good life way benai ayu kum tu menen December very good senem kat nom tu menen hajar arfuar oi arfuar to pi kita ke long kum ju ne ki laya pher bak labak life way terek December menen mengidon ketuka New Year Eve service bagi penlong di jia seng samlang yes ngau tenat bha mong yo ikino gi ki batmai baka kham ngau tenat inga kalong ketuka solo na i pastor jungi ngas ngau bakalong ka jing ai man sim yang ilang baro ha ketuka por ngadang ngau ku manganang bha susu rendang ngas ngau ku manganang siang susu nomor bai pastor inong ya lam jungi ila ai ketuka jing roi ka bakar pang menin ba irwai marwai ku blesi bon pastor ka jing roi ka jong pi kalong ka jing ra man sim yang i baka jing pensngan baka jing ai man sim banginang slur ban yang ban saki ya ublei to menen life way December arfuar mentagas ngi shiterik Januari arfulai baro mentagas ngi kalak kalalut ladangi pai ban ngi pai din syakaba menin kata kamot nado hakashi snem ngi don khat artali gi benai usdang benai Januari bat unkut hau December kata kamot hakasnem arfulai ngilayai lenti yaki khat artali gi benai lais pa anrefusan teliki sengi bat hakata ka jing ya lenti jong ka jing em ka jongi
ngila day ban ya iki lenti ki ba ngia kendo halaki jong ki jing shem ki jing ya kendo ki jongi hateng ha ki jing ya lenti ki jongi ngila ban ya kendo ya ki jing ngau tenat iki jing ngau bha ngila ban mat iki jing kerku ki ba ai man sim yangi bat hateng pat ruk ni hap ban ya ki jing ban ya kendo ya ki jing ya kendo ki jongi ki ba teng ki penok man sim yangi teng ki pendiau yangi teng ki penduk jing kermen yangi bat teng ki pen artetin yangi henrei la kalong kum nuru ngilala ban poi menta syaka shitrik jong January jong kesnem arpu lai namar kata ngasngo bangidai ban aingo yo blei namar bok yalam lenti ya kejing im kejongi ngasngo bakadai ka benta jongi iwei bangin aingo yo blei namar kejing bha bat kejing isnei kejong ngan phai bang shikini ki hap ki berin manhakan ka senam arpo ar baro PLH school day nam day ho day ngilech school ne film night school na PLH school baro shi senam na PLH tang shi tang senam baro shi senam ngilech school baro shi senam nang ta pade ha school ngi hab ban krekwan bangi hab ban tho ru iki exam ki jongi ki ba per bat ha kan ka bakut jong kan ka senam Shua ban poi benai Disember ke school baro mangi baro ki balik school ngilala ban pendep ban tho ya ke final exam jongi ndai to baro ki hab ki berit harakti kan ki bapas rak bah wat li rak tangkum tu ngam yu inga khamat la ti rak bah ish very good mo congrats naga bentai jong pi ki bapas so panham no kan how to rak panham no kan very good how to rakti ki ba feel mlele how to rakti ki ba feel tang mangamar we mdan don mlele ha ka jingele ngidon ki ba job ngidon ki ba rem ngidon ki ba pass school ngidon ki ba pass bat ngidon ki ba feel to naga benda jungi ki ba pass em ublei ula kerku yangi bangilala ban job ye ka jingele ka jongi ngilala ban light siliang ngi pas namar bangi tray shitom bangi minot bat bangi ko ngu tena ka benta jongi ki ba feel pan ublei ukur khu ne em yangi ukur khu naga benta kitu ki barakti kidon ki barakti naga benta kitu ki ba feel ru ublei ukur khu bat ukwa namar ba ukwa ban hikai yangi banginang ban tray shitom banginang ban minot bat banginang la ban penbet yaladi ha kani ka snem ka batmai pat ka bangin hap ban ya lenti to nang ta shu pade ladangi phai shiki artli ki snem ki bala lekno shwa jong ka arpo ar ka snem ayu kum tu shwa ban poi ka arpo ar snem ayu ka don arpo way very good nang ta shwa ka arpo way arpo shwa kata kani ka snem arpo ar ha ka snem arpo but ha ka snem arpo way ngila day ban yat lenti ya ki jing ha ka baka klam galawan ban len shop ya ka perthei barok ka way bat yang ngiru hang ni hari kasi but ha kitu ki por ngila long ngim yo ya ka jing lai lut ngila hab ban chu shong ban chu sha set kut haying bat ngila du shi shai ka jing lai lut bat ki baro ki bangi dai ban yo ngila du lut namar ka jing sha lan shop ha ka ni ka klam na ka benta jungi ki hep ki baret le sha school ru ngim yo ban lek ha gitu ki por ne pile school ne por covid ngim yo ndai namar baki ong bapi haban shong haying nang ta pade ban ya kenduk parlok rungim yo asyu ban wan se jing seng rungim yo ha gitu ki por ngim yo lat ban wan se jing seng kum ta kala long ka jing khang lat bakala long shisha ka ba ngi sha te sha khum bat ha bangi perkhat ngi sngo baka than yang ngi ha gitu ki por naga benta kini ke baro ngi sngo baka long ka jing yang ngi henrei ublei ubadap daga jing bat ka jing isnei ha kani ka snem arpo ar ula kerku yangi da ka bau ya ka jing lai lut da ka bau la pen kan riak no ya ka klam
nang ta pade ngilayo ru yakilat ban lek seki school ki jongi ngilayo yakalat ban lek seki kam ki jam ki jongi kum bangi julong bat ngiyo ru yakajing light lut ban wan syaka seki jing yeseng ki jongi para bangen ladangi pai syaka jing yat lenti jong ka balang ru hagan ega snem arpo ar ngiyo i shisha ya ke jing bahasbun ke jong belai utrai jongi haga bola kerku ya ke balang ke jongi haga bangi kum ki dekat jong ke balang ngimat bat ngisaki ya kata nang ta shu hagan ega snem arpo ar kiseng hapok ke balang nado ke jing seng kentei ke jing seng samla ke jing seng kena ngilayo ban rukhi light lut ya kita yo bat ya kesengi ublei ke bekerpang na ke benta jongi ha ke bangila mat shisha ya ke jing bam ya ke jing pensan ha ke jing im ke bekenja mensim nang ta shu ha ke ni ke snem lei ngi kum ke balang ngilayo ban ya shim bentalang ha ke tu ke jing ya bam ja Christmas ke bangila do la arsnem ngim shim yo lat shu nrai ha kan ni snem ngi sngo shit rhem ha bat ngi sngo ba ka long shisha ka jing kerku bangi yo ban ya sngo tanat kum shi yeng si sem lingba jong ka balang na habangi kertiang din bat ngi pai din yakini ki ai baro ngi sngo day ban kubur lembat u debet ban ong ku mensim jonga tu kerku ya utrai bat wat klet ya ki jing le bha jong ubaro to penbut lem sa sisien kan kini ki hab ki beret ngin ong biang ong daga mensim ka ba shirham ba daga mensim ka ba ngol thu to penbut kan ku mensim jonga tu kerku ya utrai bat wat klet ya ki jing le bha jong ubaro kasam ka bah riu pu kendai kedekat ke balai pau ke ong kumni ngan ya ro ya ke kerteng ublei da ke jing ruai bat ngan pen krau ya u da ke jing aingu ngan ya ro ya ke kerteng ublei da ke jing ruai bat ngan pen krau ya u da ke jing aingu kapang kabangin puson na markata ha kani kapor kadai ke jing sngo ngu Kei kani kajing sngongu, kihab kibaret pilak ban snong tu. Kei kata kajing sngongu, kei ndai, tangan keli manga, subuk menta, lada imei ipentit sabti thmaya pi, lani lada ipai ipentit juti thmaya pi, pinlek kumno, pinong kumno ye, pinong kumno, ngam yo sngo, pinong kumno. Kublai, very good. Hoi, pinong tang kublai vet. Pinong kublai ha, pinong tang. Pinong kumno. Kublai shi bun. Katakan kadai kajing sngongu. Mo, dakan mau. Kai kajing sngongu, kamut kajing penpau kajongi. Ya kajing kublai, ya kinu kibalek bahayangi. Kan mau bangi ki hab ki baret em, ngidon imei ipa kibayai lek bahana ga bentah jongi. Compare langi long kumno ru mende ngo ngakali ni manu pas manu feel dapi feel ru imei in le bahahi la dapi pas ru imei in le bahahi baro ki jingdon kam ki jongi imei in penbiang yangi pa in pendan in penbiang yangi na mar kata ngi dai ban kan mau ban ong kumlei shibun to ka jing sngongu kadai kata ka jing penpau ya ka jing kumlei ya kinu ki bale bahayangi bat kadai ru bangin kan mau bangin da ong kumlei shibun But sakaweru ngim day ban klet ya kinu kibala le bha ya ka jing im ka jongi kaktin ka jong ublei ha ka shithi ka banengkong upol shaki Thessaloni ka lorong ka basan ka dakot ka bakat pra bat na ujakop ka lendong ka banengkong ka dakot ka bakat nyo ka ong kumni ha ka e baro tu phin ai ka jingu kajing ai babha baro bat kajing ai bajanai baro kalong na jrong kabawan hiar na ukpa sa sisien ngan pulim yang pet bha
haka ke baro to phin ai ka jingu ka jing ai babha ba ka jing ai ba janai baro kalong na jrong ka bawan hiar na ukpa para bangai nang ne ngila ban sngo thu ba ka de yangi ban ai ngo yo ublei ya ki ai baro ki bangimat haga jing im ka jongi hoot kalong ka bade yangi ban ai ngo lani ban panpau ka jing sngo ngo ban ai ka jing khublei ya ki no ki bale bha yangi hanrei la dangi perkhat bha onam don uwe lani anam don ka we ka bala ban le kham bha ban ya ka ba ublei ule na ka banta jongi na marha ublei ki ai baro ki long ki bala ka Bible ka tin ka jong ublei ka don shibon ki jang hikai na ka banta jongi menta ngin ya pet ya ka wei ka jing ja ka balong ka jing hikai ban hikai yangi komno bangin long ki bas ngongu bat ya ka ne ngila pensyong nong rim na ka gospel ka jong ulokas ka lenong ka bakhat nyo ka dekot ka bakhat wei haduk ka bakhat kandai hang ni ngin yu i ya ka jing pen khia la ni ka jing pen khoj u jisu ya ki shipongut ki bapang nyang tho li to pet bahagen kini ki hep ki berin kat ba u jisu udang lech sha Jerusalem uladei ban ya lengba ya kari Samaria bat ya kari Galilaya nda habaula poi hakawai ke jaka kila don ship hongot kirang ba ki bapang yang tho li kini anda haba kila yu i ya ujisu kila pertajam ki daong ko jisu kenran to isen ai se yangi ujisu haba ulayo sngo bat yo i uloong kilat pen i yaladi syakil lengdo kat ba kidang yayat la pen khoj ya kata ka jingpang ka jongki uwei na pedeng jongki anda haba ulayo i bala pen khia ya ulawan pai shau jisu udaya ro uda pendon buram ya uda dem krop haki kejat ke jong jisu bat uda ai ka jingu ya bat une udai unong Samaria ujisu ulaong ha hatu amdei shipongot ki balap yok kia hangno kita ki kendai jisu ulaong ha tu ke tu yang jot tu da lech no ru ka jinget jong me kalapen kia ya me to ngilayu i mentan ya katu ka jingjia ka ba ujisu upen kot ya kitu ki shipongot ki bapang nyong tho le ki don kat nongot kum tu shipau kat nongot ki bawan phai shu jisu ban ai ngo tang iwei nei tang iwei ti namar kata na kani ka jing hikai ngiyo ya ka jing na kani ka jing jia ngamut ban ong ngiyo ya ka jing hikai ba barabor ngidei ban long ki bas ngongu kom utu unong Samaria ubam shimla kelet no ya ki jing le bha ki jong ublei ba wan phai ban ai ngo ya namar ba ulapan khia ya tingiru ngin kan mau barabor ban ai ngo ya ublei utu unong Samaria te uya kendo ya jisu ulek phai shu jisu nrengi nginam ya kendo ya jisu namaru jisu umdan rengkat bat ngi umdan shu haga jinglong do bat ngi udan rengkat bat ngi ngin lek kumno bangin nang ban penpau ya kata jing sngongu ngin ya pej menta ka ka bangi dei ban le lani kumno ngin le ban penpau ya kata jing sngongu ka jongi ya ublei ngin ya pej kat tu kan ni telikiman ki bala ru ban long kum ki jingkut ki jingmut ki jongi lani ki new year resolution jongi na ka benta kan ni ka snem to ka benengkong ngin penpau ka jing sngongu ka jongi ya ublei da ka ba ngi puli testa ya ka Bible ngin lek kumno kini ki hep ki barit ngin lek kumno ban penpau ka jing sngongu ka jongi ya ublei hau ong jam si ngin ong kumno ngin puli testa ya ka Bible
Balai ngidan kam ban puli testa ya ka Bible. Ngidai ki kon Kristan ka Bible kadai ka bakong santam ha jing im ka jongi ngidai ban puli testa ya ka. Namar ka Bible kadai ka jing bam ka bakenja mensim. Kadai ru ka syarak bat ka jing syai ya ki kejat ki jongi. Kadai ru ka white lam arliang serti ka banep ka jong mensim bakoj. Ka batang daka ngilak ban job ya ki jing ki jing ya le jong ka jing im. Baka dairu kanong aibot kanong aibor baka nong kersyan hakipor baro jong ka jing im. Ka shithi upol shiki nong room ka lenong ka ba katsan ka dekot ka ba saw ka ong namar ya ki e baro latho khnang ban long ka jing hikai yang ikeng bada ka jing yaisha bada ka jing pentingan jong kita ki jing tho ngindup yo ka jing kermen kabaar pada ngin penpau ya ka jing sngongo ka jong yo ublei da kaba ngiyai duai kading duai kadai ka jing ya keren ka jongi bat ublei bat kadai ru kane ka ban bat scam ya ka jinget ka jongi ka shithi upol ha Filipi ka lenong ka basau ka dekot ka ban riu ka ong wat khuslai ya ka ru Henry haka ke baro da ka jing duai baka jing kerpat lem baka jing aingu tu pin pentip ya ka jing pan jong pi sha ublei kabalai ngin le kum no ban pan pau ka jing sngongu ka jongi ya ublei kabalai kalong ngin pan pau ya ka jing sngongu ka jongi ublei da ka bangi wan tista sha ki jing ya senglang habang idai ki Kristan kadon kam yangi bangin wan testa syaki jing ya senglang kam tam haga yeng ka jong u habang iwan ngin ya ro ya u bat ngin ra ro ya ki jing mat ki jing perkhat ki jongi hadok kat no ba ublei ulong ba bha bat ru bangin yai kan mau ya ki jing bha bat ya ki jing isnei ki ba u yai the hangi nang ka shu ka basau kum no ngin le ban pen pau ya ka jing sngongo ka jong ye ublei ngin pen pau ka jing sngongo ka jong ye ublei da ka bangi ailem shaki wei pat ya ki jing kerkhu ki ba ublei ulat he haga jing im ka jongi ya ka ni ngi mat bat ngi yo i ngi sakiru lada pikan mau haga khat nyau terik jong benai Desember arpo ka jing ya seng samla kala pelong ya ka charity program bat hakatu ka program kalala ban ai ngom ha ya ki para banget ki badan hapok ka balang da ka mensim jong ka jing it bat da ka mensim jong ka jing keluj kadai ka ne ka ba ublei ukwa yangi ha ka gospel ka jong uyones ka lenong ka ba khatlai ka dekot ka ba lai pusau ka ong ka hukum ka ba thamai nga aya phi ba phen ya it paralok hi kum banga ngala it ya phi ba phiru phen ya it paralok hi kabasan ngin le kum no ban pan pau ya ka jing sngongo ka jongi ya ublei ngin pan pau ya ka jing sngongo ka jongi ya ublei da ka bangi pen scam ya ka jinget ka jongi ha u bat ban syania ru bat ban ai ti ru ha u ya ki e baro proverb kalanong ka balai ka dekot ka basan ko ong tunget ha utrai dala ka do not baro bat wat syania halaka jong ka jing syampang Hebrew bakhat lai ka dekot ka basan ru ka kular yang ikum ni ngan om e no ya me dalele lem ni ngan om lendet no ya me dalele Kito kiri kisan teli kimat ki bangin le kumno bangin penpau ya ka jing sngongu ka jongi ya ublei para bangin kane kadai ka sngi ka benengkong jong ubenai ubatmai bat ka snem ka batmai ka bangin yat ha ka jing yat lenti jong ka jing im ka jongi kumba ublei ulaya lam lenti yangi ha ki sngi ki benai ki snem ki bala lekno jong ka jing im ngin syania bat ngin nget scam ngin buru ya ka jing kermen ka jongi ha u ba unia lam yangi ha ka ni ka snem ka batmai ai ba ka ni ka snem kanong ka snem ka ba ublei un yat haswa jongi haka kitab jong Isaya kalenong ka basau pusan ka dekot ka baar bat ka balai ka ongkum ni ngan lek haswa jong me
bat yaki jaka khok ram ngan penmadan ngan penluet jen yaki jingkhang renong bat ngan kedia yaki ding jingkhang nar bat ngan ai hame yaki jingken show ka jingdum bat yaki spa bala buri jong ki jakari da shisha komba ulakular leng baka ketin ka jong u unyat haswa jongi ngila ban ya kendo yaki khoru ki khoram ha ka jing em ka jongi hanrai utrai un penbet yaki baro kat bangidang yai peteng ban bud yaki dinjat ki jong u ngila ban ya kendo yaki ding pen kyang kom ki jing khang nar ki baberngem ban khang lat ya ka jing yai lenti ka baken jaman sim ka jongi hanrai utrai daladi un penluet yaki ublei ula kerkhu ya ka balang ka jongi ha ka bangi la yo snow bat ngi sakhiru ba ula kerkhu da ka ba uple yaki lat ki lenti bangin yo ban penyar ya kita lai ka yeng jan ka jong u da ka ba upenyo hangi ya ki jing tray mission la ka long leng ba ka balang la ka long leng ba ka jing sengken thei ni duai ba ublei un yat haswa jongi un ya lambat peten lenti ya la ka jong ka kam ba an la ban wan ra ya ki men sim ki ba kodor ki ba don ha ka jingdom ki ban long kom ka jing kan show ka ba kodor ha ka ni ka snem ka ba thmai para banget kum ki khon Israel ngidon ha ka lenti riklau rei utrai daladi ukular banyat haswa jongi haga kitab Exodus kalenong ka ba lai pulai ka dekot ka bas khat sao ka ong ka khmat ka jonga kan lech haswa jong me bat ngan ai ka jing shong that ya me ka jing don rangkat ka jong u kan ai ka jing ja that yangi bat kan ya haswa jongi tat hadu angin da poi sya kata ka jing ja that ka ba bom jukun ka jing don rangkat ka jong ublei kan penlong yangi bangin la ban yat syaprang kan ya rabru yangi bangin long ki kristan ki bashit rahem nginam do jing kermen nginam snow artatin namar ki kular ki bas kembat ki bathyang ki jong utrai ken pensat bor yangi haga gospel ka jong Matias kalanong ka ba arpo pra ka dekhat ka ba arpo ko ong hakmi ru ngalong rengkat bat pi hadu ka ba wai no ka perthei haga kitab Exodus ka ba khat sao ru ko ong utrai unya le na ka banta jong pi namar kata to das ngap jar pi haga ni ka snem ka batmai utrai unya le yakitma ki badon na ka banta jongi ka badon kam yangi kalong tang bangin shu IT bat bangin syania bet hau ngintip baka lawai ka jongi kalong ka lawai ka bala kerku namar de utrai ubabat ya ka lawai ka jongi da shisha udon ki jing thu ki bakrau na ka banta jongi ho ngila ban nam sngo thu bat bangin nam tip ka bakumno ka lanti ka bangin hap ban ya ka ni ka snem ki bakumno ki jing ya kendo ngin hap ban ya kendo ha ka ni ka snem hanrei habangi tepat ubayat haswa jongi katahi kalabiang yangi ngan penkot ya kani da kaba ngin bat scam ya ki kular ki bathyang ki jong utrai da kaba ong kumni yangi utrai un ya lam ya me halakasngi bat un pendap ya ka mensim jong me haki jaka rengkyang bat un pen klan ya ki shiing jong me men long ru kom ka kper bala ai bat kom ka po aliu ki baki jong ka kim du no Isaya kalenong kabasan pupra kadekot kabakat we haswa bangan penkut ya kani ngakwa ban ngin ruai lang ka we ka jing ruai ka babaro ngialang kadon ka jing sngo mensim babaro ngidon ka jing sngo ngo yo blei ngin ruai lang ya ka we ka jing ruai ban kadi ka jing ruai ka babaro ngin ya ngianang ban kin ban ya lam ya kani ka jing ruai kini ki khon ki jongi kadai ka jing ruai ka bangin ai ngo yo blei ngin ai ngo yo u namar ki jing kerkhu ki jong u ki bola the ka jing em ka jongi iwei pa iwei
ngin ai ngu ru yo blei bau ai bor yangi bangila ban yai ya ke jingai lenti pilgrim ke jongi ban ngin ai ngu ru ya u da ka bangi yai khat karpat ya u bon ai bor yangi banginang la ban yai nang ne shakmat om da ka bor ke jingla ke jongi re da ka bor ke jong men sim bakun ngin ya shim bentalang na ka bentah kitu ki bala ban yeng pila ban yeng ka di ke jing roi ka banginang makata ka dong thanks. Nagabanta ka buram ko jong amen. De ublein kerku yang ilang bakan ni kubor ke ben yosngo ublein dang lorong karo bai kong hebor nak wei ke por sui pat i lang wei ni sakri ke bokodor ke jong blei po la ke jong ke balang i don bentah ke babun ki kam jong ke balang nado ke jesang samla ke jesang jong kilong kemi
bat habok ke balang ru ilalong iwe niki syakri bokodor blay nang kerkui pi kong nang alam nang betin ni pi pinang la ban yai syakri yo blay nak wei kepor sigoi pat kepor ngila poi syak bokot jongka jing syakri jong yo blay kena kepor ingin perwai no ikini jing syakri jongi da ka bangi solang ke jeruai ke ba sanspa kan riu ba sanspa pra da ka ba kamriam ba hadin ke ni ke jing ruai ngan subha ban kerpat itu memsan IW khasano masa pelai jing da ke jing kerhu penwai ke jeruai ke ba sanspa kan riu jing im jonga trai to shim raban yai kelentikim kisngi jonga barofar nam ke jong me kin penyar baro riu tlik khot ke jing ruai ke ba sanspa riu kasan spa kan riu pasan spa pra Keburom kejingo bagi jingiro baro kalong yeme au blei ublei bakrau ublei badan bor baro ublei balari pen im ye kejing im jongi hagini kesnem gabalalit no baro sisnem ublei balabatin ublei lambangi laban jam segini kesnem gabatamai hagini kesingi gabaningkong kejingo kalong ye kedeng gabakot kejame au blei namar ba melong ublei bangingis ngej ublei bangingis sania ublei bangi ap kermen ye kejing lam kejong meling bangkani kesnem gabatamai nyai ngo ime ko try namar ka khubor gabangi la yo nagasakri kejong me hegani ke step kabapan thamai ye kejing mot kejing berkhat kejongi kabapan kan mau yengi bangin nang
ye ka ban sngongu ye me na mar ki jing bha ki jong me baro kan rod bi kir khu ye la ka jong ka sakri kir khu ye ki ni ka khu bor kan ne kan sa ha ki do nod ki men sim ki jong i bar kan long mau jam jong ka jing ban thamai bor o baning kong ha ki ni ka snem ka ba thamai pdianga blei ki ni ki jing duai ki barit bar ka bawai no to pelan ingin nang ni ringkat bar ki jing kir khu ka jing ai eu Jesu Kristus trai ka jing il bleu pa ka jing slok men sim ba kho to kin song sa ha ki jing em jong i wei pai wei ki ba yeng ha ni ka por lem ro ba du pai riung gen ba mani pendan burom yo blei ha ka leng setlak jong ka ni ka perthei menta bat sigi ba bom ju kru amen